ban pynbna ïa phi ïa ka jingpynim, ym ïa ka doh ka jong phi, hynrei ïa ka mynsiem ka jong phi. Ngan ong ïa phi, mynta hangne phi ïa trei, phi ïa ktah katne, phi ïa ïaid, phi ïa ïeng katne, phi ïa die phi katne, katne phi mih na ïing ban ïa die ban kamai kmai spah ha ka jingim jong phi. Hooid, kam dei kaba bakla, ka long kaba dei. Ngan ong ïa phi, hato phim tip pat eh, sa poi ka por ba phin duh noh, sa poi ka por phin kut noh, sa poi ka por phin ym lah ban shu im sah ba ïane ïa u, ban shu wan ba ïane ïa u, sa poi ka por phi hap ban duh noh. Sa poi ka por kan kut noh kane ka jingim ka jong phi, kan ym sah kut tang katne. Phin ym shu im sah beit kumne. Ngan ong ïa phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi, don shibun kiba ïohsngew ïa nga hangne, ki para jan para pa jong nga, ki para shnong para thaw jong nga. Ngan ong ïa phi, kaei kaba pynlong ïa nga ban ïeng hangne, namar ba nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa ka khubor ka jingngeit ka jong U Blei. Ïoh lehse don na pdeng jong phi, phi ong phi la tip ïa ka story jong nga, phi la tip ïa ka jingïaid lynti jong nga. Nga kwah ban phla ïa phi kane ka sngi, balei nga ïeng hangne, ba nga ïeit ïa phi. Ngam kwah ba ka mynsiem jong phi kan jot. Ngam kwah ba ka mynsiem jong phi kan leit sha dujok. Ngam kwah ba ka mynsiem jong phi kan duh noh, kan jot noh ha ka ding kaba bymjulip. Namar don shibun ki briew kiba pyrkhat don tang kawei ka jingim, la dep, la bam, la thiah, la trei, la ktah, la kut. Ngan ong ïa phi, kan ym kut tang kumta. Baroh ki briew ki hap ban duh noh ïa kane ka jingim ka jong ki, kata ka dei kaei. Sa poi ka por, kawei ka kyntien kaba lah pynduh noh ïa ka jingim jong phi, ba phin ym lah shuh ban wan ha ïew ruh, kata ka dei ka jingïap. Sa poi ka por ba phi hap ban ïap. Phin ym lah ban im sah, ym don riewspah, ym don ba duk, ym don ba bha briew, ym don ba sngewdur, ym don dkhar Pnar Bhoi War uba lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, ngan pule ïa phi na ka por na ka Baibl, shithi sha ki nong Hebru, kane kaba 9, ka dkhot kaba 27, ba ka ktien jong U Blei ka ong, U Blei u buh tang shisien ban im, tang shisien ban ïap, hadien kata ka wan ka jingbishar. Yn sa bishar ïa phi iwei pa iwei. Kynmaw, iwei pa iwei ka jingleh ka jong phi yn sa bishar ïa phi. Ngan pule ïa phi na ka Baibl ka ong kumno. Hebru 9, dkhot ba 27 ka ong kumno. Te kumba la buh ha ki briew ban ïap tang shisien, bad hadien kane ka wan ka jingbishar. Ngan ong ïa phi, phi im ha kane ka pyrthei tang shisien. Phi bam, phi thiah, phi ïaid, phi ïeng, phi trei, phi ktah, la kha ïa phi ka jinglong khyllung, jinglong khynnah, jinglong samla, ka jinglong rangbah, ka jinglong tymmen, ha kaba kut phi poi kawei ka stage, ka stage ka dei ka jingïap. Phin ym lah ban lait na ka jingïap. Phin ym lah ban lait na ka kyntien jong ka jingïap. Ko kiba ïohsngew ïa nga ha kane ka jaka, phin ym lah ban lait. Baroh u briew hap ban mad. Katne phi ïa don hangne kiba ïohsngew ïa nga, baroh na pdeng jong phi, phi hap ban ïakynduh ïa kane ka jingïap. Phin ym lah ban ong, ngan im sah, ngan kamai spah, ngan kamai phew, ngan im katba mon, ngan leh katba mon, ynda la ïap, la dep, la kut, em. Kam dei tang kumta. Ngan ong ïa phi, dang don sa kawei pat ka jingim kaba phi hap ban pynlut hadien ba phi la ïap na kane ka pyrthei. Don shibun ki briew ba ong, la ïap, la tep, ïa uba tep tep noh, ïa uba thang thang noh. Tang katu ka sngi, katu ka sngi, katu ka jingïap ka mut, ka dei jingpyrkhat, tang katu ka sngi ka mut la dep, la kut. Ngan ong ïa phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi, U Blei u thaw kyrpang ïa nga bad ïa phi. U Blei um shym thaw ïa ngi kum ki mrad. Ki mrad ki don tang ka jingim. Ynda ki la ïap, la dep. Ngan ong ïa phi, ngi ngim long kum ki mrad. Ngi ngi don lai bynta. U Blei u thaw ïa ngi ka jingmut jingpyrkhat. U Blei u thaw ïa ngi ka doh kaba dei u klong snam, kaba dei ka snam. Kumjuh ruh U Blei u thaw ïa ngi kawei ka jingthaw kaba kordor, ka dei ka mynsiem kaba hapoh jong ngi. Ngan ong ïa phi, phi don ïa ka mynsiem hapoh jong phi mynta. Phi don ïa ka mynsiem hapoh jong phi. Ka jingkylli hangne, ngan ym kren, ngan ym kren shaphang ka jingim jong ka doh kaba thied, kaba bam, kaba pet, kaba die. Ngan ym kren ïa kata, hynrei nga kren ha kane ka sngi ïa ka jingim, ka jingim jong ka mynsiem. Namar ka mynsiem jong phi kam ïap. Lada u briew u pynïap briew, um lah ban pynïap ïa ka mynsiem. U pynïap tang ïa ka doh. U pynïap tang ïa ka doh ba paw shabar. Ka mynsiem jong phi kan ym ïap. Nga pule ïa phi na kitab Genesis, lynnong kaba nyngkong, ka Baibl ka ïathuh kumno. Lynnong kaba nyngkong dkhot kaba, ngan pule lynnong ba 2 dkhot ba 7 ba ong kumne. Bad U Trai uba U Blei u la thaw ïa u briew na ka dewmet ka khyndew. Bad u la pyrsad ha ki thliew khmut jong u ïa ka jingpyrsad ka jingim. Bad uta u briew u long ka mynsiem ba im. Ngan ong ïa phi, U Blei u thaw ïa ngi, u ai ïa ngi ryngkat bad ka mynsiem kaba hapoh jong ngi, bad kane ka mynsiem hapoh jong ngi kan ym ïap lano lano ruh. Kam pher lada ki ïap ka doh, ngan ong ïa phi, ka mynsiem kan ym ïap. Ka jingkylli jong nga hangne, haba kumta phi sngewthuh, shano ka mynsiem jong phi kan leit? Ngan ong ïa phi, ha pyrthei phi don ka jaka ban sah. Don na pdeng jong phi hangne Wahiajer, don na pdeng jong phi hangne Moodymmai, don na pdeng jong phi hangne Ummulong hangne hi, don na pdeng jong phi Mukhla, Khliehtyrshi. Ngan ong ïa phi, phi don la ka jong ka jong ka jaka ban sah, ban pynlut ïa ka jingim ka jong phi ha ka pyrthei, ha ka doh. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, kumba phi don ka jaka ban pynlut ïa ka jingim jong phi ha kane ka pyrthei, don ruh ka jaka ïa kaba phi hap ban pynlut. Don ruh ka jaka ïa kaba phi hap ban pynlut ïa ka mynsiem ka jong phi. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, don tang ar tylli ki jaka kaba phi hap ban pynlut ïa ka mynsiem ka jong phi. Ha pyrthei ngi im, don kiba im shapoh China, don kiba im shapoh India, don kiba im ha Jowai, don kiba im Moodymmai, kylleng kylleng ki jaka ki jong phi. Ngan ong ïa phi, phi don la ka jong ka jong ka jaka ha kane ka pyrthei, namar phi im ka pyrthei jong ka doh. Hynrei ka jingim jong ka mynsiem, ka jingpynlut sa kawei pat ka jingim, ka don tang ar tylli ki jaka. Kawei ka dei ka bneng, bad kawei pat ka dei ka dujok. Phin ym lah ban lait na kine ki ar tylli. Lada phi kohnguh ïa nga, lada phim kohnguh, lada phi ngeit, bad lada phim ngeit. Namar balei? Don tang ar tylli ka jingshisha. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ka mynsiem jong u briew kan pynlut tang ar tylli ki jaka. Tang ar tylli, ym don da kawei pat. Kam pher phi long na ki kylleng kylleng ki jaka, kam pher phi long na kylleng kylleng ki shnong, ha kaba kut ynda phi la khlad phin poi tang ar tylli ki jaka. La phi poi sha bneng lane la phi poi sha dujok. Kynmaw, wat nym shah shet shukor, don shibun ki briew kiba ong ba ka dujok kam don, namar kata bam katba mon, leh katba mon, kamai spah katba mon, im katba mon, ynda la ïap, la dep, la biang, la kut, em. Nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne, nga ïeng khnang namar nga la mad da lade shimet.